teach menta phin late tray. Ho oit ngan late no menta. Ngas ngeu shitom mensiam ba phin late sha jangai nanga. Rika ngaru kumju ngas ngeu tmang mensiam ban ie aphi marway. Tangba nga hap ban late ban yo pisana ka benta kalaway jongi. Phin sa slam em. Hadu badep hi ka kam tharai. Wat klet ya nga haba pidon sha jangai nanga. Wat tiang nga iet shi sha ya phi. Wat lada nga don sha jangai na phi ngamla ban klet ya ka jing iet jongi. Ngaru nga iet shi sha ya phi. Ngam ngeu kwa shu ban jangai na phi. Ho oit nga tip. Wat klet ban phone ya nga on the phi la poi sha ka jaka tray jong phi. Ho oit tu ka tangan late no. Okay, bye. Bye. Thik phi don sha jing tray. Ho oit. Ngamut banya thu ya phi banga don kam pisa shilak tangka. Phimut ban thait ayu. Banga don kam. Amerika ngampat yo menta. Apsa shi sngi ar sngi ngan sapha la danga yo. Ngadon kam menta te phi la phi don. Amerika ngampat yo menta. Rika, nadu menep hiwan. Ho oit John. Please bring coffee also. Thank you. Rika shisha em ba phimpat don SAMLA. Ho oit John, ngam don phiru em. Ho oit Rika. Fitre em bangin ya late kai. Ho oit. Yangin ya late no. Fiju wan shane. Dang mentang awan. Phi kwa em ban shong liang. Ho oit. Rika menshua phi judon SAMLA ne em. Judon hi. Ya mentapat. Ya mentabat phi keng. Shisha amdei ba phi thok. Em phi ngam ju thok. Phin salait em la shai. Ho oit. Nga sngeuk men shisha ba phi treh bangin ya late. Hang ne phisa. Ho oit alengin rung no. Phisa marwe hang ne. Ho oit. Ale shong hang ne. Okay. John pi yet shisha em yanga. Ho oit Rika ngayet shisha ya phi. John ngaru nga yet shisha ya phi. Nga shan ya scam ya kajing yet jong phi. Rika ngalawan. Kia lawan utich. Uy. Ulok jonga ulawan. Kia late ria.
Ria hapok kane ka jing thia. Filawan. Ho'oid, Rika. Balay je ayu ya phi nga ikumba pidon jing tiang. Em om don AAP. Balay P1 Kloy. Banga don kam. Mi Kloy. Kia late Kloy yo unlap yangi. Nang no nga late. Kia late nang ne. Mele ayu hang ne. Map nga ayu ya thu kloy. Ia thu yo ngan peniap ya me. Map banga bakla. Rika phi, ithu ya une ubriyo. Em ngam ithu ya u. Ya thu hok mele ayu hang ne. Nga tharai udai unong tu bha ban pha kem ya u. Mi ko bangan pha kem ya me. Map ya nga bangan ya thu ya phi ya ka jing shisha. Map ya nga ka jing shisha. Karika ba ya lam ya nga hang ne. Ngayait bat ka bangam tip bakadon samla. Penban phi dai ulok jongka. What ngait ba uthok? Nga ya thu ya phi ya ka jing shisha. Ha kapor ba phirung hapo kamra thia. Kapha ya nga banri hapo ka jing thia. Kumno pha ong pham ithu ya u. Map ya nga banga bakla. Dang ship nai nga ja na ing phala ya lam da uwe. Hadu shisnem tharai phansa khinyap ya nga. Thit ngeu bhawat ye ya nga. Phamburom ya ka jing et jongi. Sa ya shong no bat une ubriyo ba pha ya lam hang ne. I'm done with this. John ngeu bhawat ye ya nga. Rika wat ngeu ngamla ban ya don bat phi. Phila kular em ya nga. Ho'oid nga la kular tang ba ngamla ban ya don bat phi. Nga dei unong tu kambha bangan don bat phi hang ne. Ngyo anja lut ki jing don jing em jong phi.